Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Muliang Circle hadien ba ka la lap ba ki don ki bar jylla kiba die pathar ïa ki dawai ha ka thaiñ Tinghor bad ha kiwei de ki shnong ba marjan kiba don ha ki thaiñ khappud, ka la pynlong ïa ka seng ban sngew artatien ba ïoh lehse u drok un ïoh ban rung laitlan ha kane ka thaiñ. Halor kane ka bynta, na ka liang jong ka seng hapoh ka jingïalam u President ka HYC Ri Muliang Circle, u samla Dister Borlin Wanniang, ryngkat ka jingsynran lang da u President Rangbah ka HYC West Khasi Hills District Unit, u Samlumlang Kharsyiemlieh, ha ka 15 tarik u Jymmang 2024, ka leit ban ïakynduh ïa ka District Medical and Health Officer jong ka West Khasi Hills District ban ïakren halor ka jingwan ki bar jylla ban die dawai ha ka thaiñ Tinghor, Langja, Langpih bad kiwei de ki shnong kiba don ha khappud jong ka West Khasi Hills District. Ka seng ka la kyntu ïa ka DMHO ba kan shim khia halor kane, namar ka jingdon jong ki bar jylla kiba die dawai pathar ki la don ruh sa ki nongdie jingbam kiba shu thad madan bad die pathar, bad kane ka lah ban buh jingma ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Ngi la wan ïakynduh khnang mynta ïa i Madam DMHO halor ki jingïakynduh bad ki jinglap jong ngi ha ka dong ka thaiñ. Ki jingshisha ngi mut ban phah da ka jingthoh sha i Food Inspector bad i Drugs Inspector halor ka jingjyllei kine ki nongdie dawai ba aiñ na kiwei ki jylla. Hynrei hadien ba ngi la ïakren syndon bad DMHO, ngi la ïoh ban phah ïa ka jingthoh bad ban kyrpad ruh na i ba dei ban wan jurip sha ki dong ki thaiñ ki jong ka Ri Muliang halor ka jingkynrei jong kine ki bar jylla ki nongdie dawai, haduh ka la pyntharai sniew ïa ngi ba wat kine ki jinglaitlan jong ki drugs bad kiwei kiwei ki mar jingdih ba pynbuaid ka lah ban ïaid lyngba kine ki bar jylla. Bad hadien ka jingbuddien jong ngi ka la don ha kine ki taïew ba la dep, ka la don ka jingïoh kem ïa kine ki nongkhaïi drugs ha katei ka dong ka thaiñ. Te kumta ngi la phah syndon da ka jingthoh sha kane ka tnat kaba peit kumta ka kot ka khiah. Bad kawei ka jingthoh kaba ngi phah ba Food Inspector ka long ba ka la jingjyllei palat jong kine hi ki jaitbynriew kiba nabar ha ki ïew border shatei ban wan die ki jingbam, ban shu kren madan la kum ki jingbam mrad mreng haba ki jingshitom briew. Kane ka wanrah ïa ka jingbym itynnad haba ngi peit ïa kane ka jinglong jingbam. Te kumta na ka liang jong ngi ngi kyrpad jur ïa kane ka tnat ba peit ïa lyngba ka bam ka sa khnang ba kan ym wanrah ka jingeh ïa ki nongshong shnong haba ïadei bad ka jingktah ïa ka koit ka khiah. Te kumta na ka liang ka jong ngi ngi kyrpad jur ba ki dei ban shim kham kloi ban leh ïa kane ka bynta. Te na ka liang jong Madam DMHO ruh ki la kubur bad ki la kular ha ngi ba lyngba ka jingïatreilang jong ngi bad jong kane ka department ba kin sa wan ban jurip sha kane ka dong ka thaiñ ban peit ïa kane ka jingkyrpad jong ngi seng. Te kita ki ktien kiba ngi la ïoh ban ïakren ha kane ka por ba mynta, ngi ai khublei ïa ka Madam DMHO lyngba ka jingïatreilang bad ka jingkloi jong i ban pdiang ïa kane ka shithi bad ban kular ha ngi ban leh kham kloi ban wan sha kane ka dong ka thaiñ ban jurip ïa kane ka jingkyrpad lyngba ki shithi ba ngi la phah. Khublei shibun.